seng Voice of the People Party mynhynne ka sngi Saitjaiñ, ka 2 tarik na ka Rwai 2024, u President Rangbah jong ka party VPP u la ong ba lyngba ka State Election Committee u la pynshai ba da ka longkmie yn pynïakhun ha kane ka MDC kaban sa long. Kata ka dei ka Kong Devi Tongper, kaba u la ong ruh ba katkum ka State Election Committee ki VPP ba don haduh 30 ngut ki candidate kiban sa shim bynta ha kane ka MDC. 18 ngut na KHADC bad 12 ngut na JHADC. Ki nongkyrshan kiba Voice of the People Party ki jied, balei ki kyrshan ïa ka Voice of the People Party? Hynrei ka jingkhlad, hynrei ka jingangnud ba ngin sanctuary ïa kata ka 45 snem, ngin aiti ïa ki longdien ki jong ngi ïa ka longïing kaba shngaiñ. Namar kata ngin ym arad ïano ïano ban pynsngewthuh bakla. Ka Voice of the People Party ka leit namar kata kylleng kylleng. Bad nga kwah ban ong ruh ba ha kine ki khyndiat sngi ka party ka la dep ban pynskhem 30 ngut ki candidate kiba ïakhun ïa ka MDC election. 18 ngut na KHADC bad 12 ngut na JHADC. Nga kwah ban pynpaw hangne ba kane ka Narpuh, Narpuh, Narpuh Elaka, ka President ka Narpuh Elaka ka la ïoh ïa kata ka jingpynskhem ba kan long ka candidate na kane ka constituency. Namar kata, namar kata ngi wan hangne ban ong kane kan sa nang ïoh shuh shuh ïa kata ka jingpynroi, ka jingpynkup por. Ym tang na ka party, na u paidbah ban ïakit lyngkor lem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Balei ngi rai ban sei da ka kynthei briew na kane ka jaka? Namar kum ka party ngi peit kylleng kylleng ngi leit, ngi ïoh ïa kata ka jingïeit, ka jingshaniah, ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ki longkmie. Ngi sngew ba ka kam lang jong ka party ban ai bynta lem ïa ki longkmie ba ngin ïakit. Namar kata ka daw ngin sei ïa ki longkmie kiba long shisha ki longkmie kiba don ka nongrim kaba skhem, kiba don ka jingkit khlieh, kiba sabar bad kiba peit rukom pyrkhat. Kiban ïa don bynta lem bad ki, namar kata nga ngeit ba ma phi ki paidbah phin pynïap ïa kaei kaba ka party ka la rai. Ym dei ba long o ba kumne, kumne em shaniah ha ngi ki nongïalam. Ngi kwah ba ma phi phin shaniah ha ngi ki nongïalam. Lada ka don ka jingmyntoi kaba khlaiñ ïa u paidbah, lada u paidbah u jied.